Ïaroh U Trai, sa shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te kumba nga ong ïa phi, ki jinghikai kiba rit barit nga kwah ban wanrah sha phi, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi ha ka jingïaid lynti ka jong phi kaba man la ka sngi. Te phi donkam ban tip, bad nga don ka jingsngewkhia na bynta jong phi, nga don ka jingïeit ïa phi kum ïa la ki jong ki khun. Dei na kata ka daw nga sngewtynnat ban hikai ïa phi ïa kaei kaba U Trai u ju hikai ïa nga. Te nga kwah ban ai jinghikai ïa phi mynta ka sngi shaphang ka jingtharai sniew. Kane ka jingtharai sniew ka dei kaba wan na u Soitan. Bad lada phi don ïa ka mynsiem jong ka jingtharai sniew, ka mut ki jingkyrkhu ki jong U Blei ki khang noh. Ki dei ban wan ha ka jingim ka jong phi, hynrei namar ba phi tharai sniew, ka wanrah noh ïa ka jingkhang lad ban kyrkhu ïa phi wat haba phi la shakri bha ïa U Blei. Namar kata, wat ju tharai sniew. Lymda phi la ïohi hi da la ka khmat, phi la ïohsngew da la ka shkor, kaba mut wat ju pynmlien ban tharai sniew. Te ngan ai example ïa phi da kawei ka jingjia kaba shisha. Te ka don kawei ka briew kaba ïeit bha ïa U Blei. Te kata ka briew ka ïeit bha ïa U Blei bad ka shakri bha ïa U Blei. Te ki don pat kita ki briew ki bym pat da ïeit bha re ïa U Blei. Te ki ïasah marjan, ki don lai tylli ki ïing ki ïasah marjan kita ki briew. Te kata kawei ka briew ka ju phohsniew ïa kata ka briew kaba duwai. Te ka ïathuh keiñ ha kita kiba sah marjan. Ki ong, ni nga te nga tieng beit tang la khabrip ki khmat nga la ïohi beit ïa katu ka briew. Te kita kiba sah marjan ki ong, oh, ka mut ka dei ka nongai ksuid. Ki la ong kitu ki briew. Hynrei kata ka briew kam dei ka nongai ksuid. Ka dei ka briew kaba shu duwai beit, kaba ïasaid na bynta kiwei, kaba leh ïa ka mon ka jong U Blei. Te kaei kaba nga kwah ban hikai ïa phi halor kane ka bynta, ba ki jingphohsniew ki don lai tylli. Kawei kaba wan na U Blei, kawei kaba wan na u Soitan, kawei kaba shu wan la ka wan hi kumto. Te phi hap ban da tynjuh ïa ki jingphohsniew. Ym dei ba phin shu ngeit, tang ba phi la phohsniew kumta phi la shu ngeit, ka mut phi lah ban plie jingkhang ïa u Soitan. Lada don na pdeng jong phi, phi phohsniew ïano ïano ba ki leh sniew ïa phi, lymda phi la ïohi ka jinglong ka jong ki, nga ong ïa phi, wat nym ngeit. Namar lada phi ngeit, ka mut kato ka dei ba u Soitan u pyni ïa phi ba phin tharai sniew ïa itu i briew, bad da kaba phi tharai sniew phi plie jingkhang ïa u Soitan, bad ha jaka ba phin ïoh khiah phin ym ïoh khiah. Namar ngan ïathuh ïa phi da kaba burom, ka jinglong jong ki nongai ksuid, nga tip bha ïa kane, ym dei ba nga shu ong. Ki ju leit mynsngi ruh ban dem ha ki lum jingtep, ban duwai, ban pan bor na ki ksuid. Ha ka por mynmiet ruh ki leit sha lum jingtep ban duwai, ban pan bor na ki ksuid. Ki ju shad ha ka por mynmiet ruh. Khlem jaiñ ki shad, da kaba burom map ïa nga. Te lada phi la ïohi shisha ba ki leh kumta, kata phi lah ban ong ba ki dei ki nongai ksuid. Hynrei lada phi shu ïohi tang ha jingphohsniew ba ki dei, ki wan paw beit kumta, ka pyni beit ba dei ine i briew ba leh sniew ïa phi, to tip ïa kane kawei ba u Soitan u wan ban bet ïa kato ka jingphohsniew ha phi, khnang ba phin tharai sniew, ba haba phi tharai sniew u Soitan nang ïoh shuh shuh ban pynpang pynshitom ïa phi. Te hynrei lada phi la ïohi ba ka kam jong kita kiba phi ïohi ka long shisha kumta, phi la lap hi da la ka jong ka khmat ba ki dem sha lum jingtep ban duwai, ba ki da leh kumta ha ka por mynmiet, te ka mut lada phi la ïohi kata phi lah ban pynshisha. Hynrei wat la katta ruh kam dei ïa phi ba phin leit shoh leit tied ïa ki. Hynrei phi dei ban duwai na ka bynta ka jong ki. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ïa ki khun Israel, kumba la kren ha kato kawei ka video, ba kine ki nongai ksuid kim ju lah. Hynrei ngam pat kren pat ïa kane ka bynta kaba haba ki briew ki ïohi ha jingphohsniew, ki tharai beit kumto bad ki ngeit hi ruh ba ki dei kine kiba ai ksuid. Hynrei nga ong ïa phi, lada phi ïohi ha jingphohsniew, wat nym ngeit. Ki don ki briew ruh kiba phohsniew ïa ki shakri ki jong U Blei ba kine ki briew ki dei ki briew kiba awria. Kine ki briew ki dei kiba khwan myntoi, kine ki briew ki dei kiba long kumta, kiba long kumta, ki bym don burom, ki ïohi ha jingphohsniew. Te hynrei nga kwah ban ong ïa phi, wat nym ngeit ïa kato ka jingphohsniew. Haba phi la ïaid lang bad itu i briew, sa peit keiñ ka jinglong jong itu i briew. Hato ka long kumta kumba phi phohsniew ne? Kam long ne, namar u soh hi te u paw beit hi shabar. Mynta phi ïohi ïa nga nangne na jngai, phim tip bha ïa ka jinglong jong nga. Hynrei kita kiba don lang bad nga hajan jong nga, ha syndah jong nga, kita ki tip ïa nga, nga long kumno. Bad phi ruh ynda phi la ïadei kam bha, lehse phi la ïajan bad nga, ka mut phi lah ban ïohi. Te na kito ki jinglong keiñ phi lah ban pynshisha Wat nym pynshisha na ka jingphohsniew. Namar teng teng ki briew ki la ngeit palat ïa ka jingphohsniew. Hooid nga dei ka briew kaba U Blei u ai ïa nga ka sap ban batai ka jingphohsniew namar ha ka kitab jong u Joel ruh ka ktien ka jong U Blei ka kren. Ngi i hi ba u Daniel, u Joseph, u batai ka jingphohsniew. Ïa kata ngim lah ban len. Hynrei ym baroh ki jingphohsniew ki dei beit kiba wan na U Trai. Te lada ki dei kiba wan na U Trai, ka mut phi hap ban peit ïa kito ki shakri ki jong U Blei. Tynjuh, wat nym pat beiñ ïa ki, wat nym pat tharai sniew ïa ki lada phi ïohi. Namar u Soitan ruh u lah ban bet ïa kato ka jingphohsniew kaba sniew ban pyntharai sniew ïa phi. Hynrei phi wat nym tharai sniew. Hynrei duwai ha khmat jong U Blei na ka bynta ka jong ki haba phi ïohi, bad peit kein ïa ka jingïaid lynti ka jong ki. Hato kine ki briew ki long kumto kumba phohsniew? Lada ki pyni ha jingphohsniew ruh ba ka dei ka briew ne u briew ne uba bha ruh, ka mut wat nym ngeit. Peit ïa ka jinglong jingim jong ki. Namar teng teng wat ha ki briew ki jong U Blei ruh teng teng ka wan ka jingpynthame jong u Soitan ban test ïa ngi. Hato ngi don ne em ïa kata ka mynsiem kaba khuid? Namar kam dei ïa ngi ba ngin tharai sniew. Hynrei lada phi la lap hi da la ka jong ka khmat, phi la ïohsngew da la ki jong ki shkor, te dei hangta kein phi lah ban pynshisha ba une u dei u briew jong U Blei, une um dei u briew jong U Blei, kane ka dei ka briew jong U Blei bad kane kam dei ka briew jong U Blei. Hynrei wat nym kren sniew lymda phi la ïohi ïa ka jinglong kaba shisha, ïoh phi plie jingkhang ïa u Soitan. Namar khamtam ïa ngi lei kiba la shakri bha ïa U Blei. Te ka mut u Soitan u ap beit ban pynjah burom ruh u ap hi. Kaba mut U Blei u kwah ïa ngi ban pyndon burom, hynrei u Soitan u kwah beit ban pynjah burom. Te ka mut kam dei ïa ngi ba ngin shu ngeit la ka ngeit gulmar ki jingphohsniew. Ngi dei ban da tynjuh ïa ki. Bad shaphang kata kaba nga ong ïa phi, lada phi ïohi phi phohsniew ba ki dei ki nongai ksuid, lehse phi phohsniew ba ki dei ki briew kiba sniew ruh, ka mut wat nym pynshisha te lyngba kato ka jingphohsniew. Hynrei da tynjuh, da peit kein ïa ka jinglong jong kito ki briew. Hato ka dei ne em? Namar teng teng ka jingphohsniew ka shu wan hi kumto, ka wan na u Soitan, ka wan ruh na U Blei. Te kumta wat ai lad ïa ngi ba ngin long kita ki briew kiba tharai sniew. Namar ka jingtharai sniew ka plie jingkhang ïa u Soitan ba ka lah ban pynpang ban pynshitom ïa phi. Ba ha ka jaka ba phin ïoh ka jingkoit ka jingkhiah, hynrei ka wanrah pynban ïa ka jingtim namar phi tharai sniew. Namar wat ïa kiba dei eh ruh phim dei ban leit tim. Te sa ïa kita lei kiba phi shu ïohi tang ha ka jingphohsniew te kam long kein. Ngam ong ba phim dei ban ngeit ïa ka jingphohsniew, hynrei da tynjuh ïa ka jingphohsniew. Namar ym baroh kiba wan na U Blei. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu bad phi ïoh jingmyntoi ba nangne shakhmat kito kiba ju mlien ban phohsniew ïano ïano, bad phi ju ong ba la dei ito iba ai ksuid ïa nga namar nga ju ïohi ha jingphohsniew. Nga kwah ban ong ïa phi ïa kane kawei. Wat nym tharai lymda phi la ïohi ki kam kiba jakhlia ki jong ki. Namar ïoh phi khang noh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ïoh kato ka jingpang kaba don ha phi kan ym khiah shuh. Namar kata wat nym tharai sniew shuh, namar kiba bun nga la ïohi ki la ong ïa kata ba dei uta ba ai ksuid, dei uta ba ai ksuid, hynrei nga ong ïa phi wat nym ong kumta. Lada phi la ïohi ki kam ki jong u, duwai na ka bynta ka jong u. Lada phim ïohi lei, wat nym kren, ïoh long kum kito ki briew haduh mynta ki kit ïa ka jingjynjar ba kato ka briew pat kaba kito ki briew ki ong ba ka dei ka nongai ksuid, ka la nang ïoh ka jingkyrkhu, ka la nang ïoh ka jingkoit ka jingkhiah, U Blei ruh u la nang kyntiew ïa ka. Namar balei? Namar ba kam shym la long kumta. Te namar kata ai ba ngin don ka jingmut kaba khuid. Wat haba phi ïohi kaba jaboh ruh, duwai ba kin khuid. Sa ïa kaba phi shu ïohi lei ha ka jingphohsniew te wat nym pyrkhat sniew da lei lei ruh em. Te ngeit phi ïoh jingkyrkhu, te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai.